kublai perlok akan ka pol sai sen akan ka video jonga te perlok ngaku apan pensai hindiat pang jonga ka politician ke ba menta ke ba lasdang bania pun kulmar bania pia jet benreu bat bania pun stu bakla yangi ki pai ba iwe piwe na ka jela te kawai dei ngasu lunga bat ngasu formula ba ka por ka politician ke ba menta ka sarkar MPP dei mio daw da kumui pat tang kau ka daw kat seba pai kat seba lek hana ba aden ubade ba ajak kpa milong sio ban long bru ba it ya ka jat benreu ban it ki parari prasnong parathau mlong hana banong nga it jat benreu kamu dei kata tong yang bata ya kam dei kata ka ba kwa ban kunno kun tho ya ka personal matter jung breu kata dei personal matter jung breu kam dei kata ka personal jonga jung pi kam kata ya ka riti dustur namar usyong hala kamon jung breu aba sungu dei sungu e lane ka sungu ba the men sem yok pa usim je pa sungu the men sem yok ya ka kami tu usim je kami baleng ni ali kuno kun tho ya ka personal matter jung te ngai ha ka MP election hi ka ba mantang i ani da kumai kimla su namar ba ki pai ba boro ki la sania be ho para namar ngape ya ka jingpe chunga am kariti dustur kaya la ka jong ka politics kaya la ka jong namar ka politics kan wanra be ka mat ka dei be ya ka bayade ba ka roy ka par ya ka kayo ka kot banwan ra ka jingkela hapo jila jongi namar ka kum ka jingpe chunga ngape ka jila jongi kal akhir ka kayo ka kot ka puli putih asur laisut uba aden khuman keren khuman kuntore ban penkela no ya ka riti dustur Henry kibriu kini kiba kwa ban wadau suan kuno abet suan kunto abet hana ba aden beli ba ajek pa ani un sapen kelah no kibriu ki jek benriu jengi baro ha ki jek pa tang ki bit ki senyang hi ban pen kelah ka jek pa pen kelan but ki riti dustur jeng ki wei da fi ong kum kita ki rekom kuno kunto kamot fimdei si politician ubatikna na benta ka jek benriu na benta ka ni ka jelang namar boleh dari politician da fi mut fi it ya ka jagri ya ka jag benriu la jong dai mut fi habbe no baro ki briu ki badi ki ba nabar khamtam ki bamdei non tribal minta pan le Filipan but don gitu ki briu bamdei na ka jag benriu la jong ru ha itu ki aje kpa de kumno fi sia ban thepot pada ha balik fi be no na ka sinong na ka jela fi hab imlang hab ya don bentalang balik fi ju ice cream ha pimju pet ka yo ka kot jeng tu sia ba aje pa kitu babun hapo jela jeng ba aje pa bele don se wan penbor mano banong ale wan penkelan no ka jat ka kemi bale hadukan ne ka jeng mo jeng perkhat fi kwa ban ya penkela ban pensni ki jit benriu la jong fi kwa tang ban ya pen kulmar be ka ne ka jela jeng nomor ni kibriu dei ki pai ba ngi kwa ban ya song sangan dei re ban suya ni kwa ban suya pen huri hura be kana jila jengi ban ya pen ya pher jingmut parari parajat benriu mio su de kiwi ki daw suan kuno kunto be kawi ka tang kawi ka mat be o bala ajat pa on sapen kelano riti dustur dade kumta te fi ndesu ngi bru badan snam badan do badan jabiang ha kinwan le be de kabor lawan rung be hing de kabor ngirungi dan jabiang ngirungi perkhat ngirungi dan mensem bang karba ong kibriu bangin sunget ben ngirungi nang ban perkhat ni stu ya kata andrei kawai ka kongsan kabalong kamat hiam kadengi kwa ban wanra ya ka sistem ke batmai ban penkelano kane ka jing bamsap namar kumu badan kumba ula keren ula klaimo ka jingmut jung pra jong BPP dehi ban rat ding khongno iki ba bamsap bat kini nginong bamsap kila dik menta kila khunyu thar bakim don jakasur la sale sing tip kin kumno bala jumilin be ban bam dakasap jung kini gi umsep jung ki pai ba menta da pai ba baro ngasu kwa ban ai jung pensai hindian ngasu kwa ban ai jing mot wajulit ngen ikini gi jej benriu bawan kunto kuno bawan ra ki jing pun kulmar hapo jela jungi ringan nong tang kawai ka politics kadila ka jong ka riti dustur jung briu jej benriu jong no ru kadila ka jong
Dam dei kum ta fi hapori baro koi ka perthai la kala da kumoi. Mla syo benong pada kum ha India le de secular country lai phojat ki ti dustu lai phojat ki bru ki im mane apori inung jet re wei nong mikman. Nong fi. Ta daw perlok tang kum ta hinga kwa ban pensai kin dian am kwa ban tu kapor jong fi sibun de tai sen perlok kuble sibun kuble si ajar ngo perlok sadang ya